Kublaya pi baro sasisen ni pedang subah biang pi syakani ka channel jungi pulih khubor sngap shipang kerpang tang pi ngin shim shwa na ukin jat shai yap iwei man saw ngot ki bathung baji ka kali hawa shirwang kawai kalong kami kala do no ya ka jingem kat ba ki saw ngot ki wei pat kila man saw hadien baka kali ka baki shong kala thung baji shapo kawa hakashnong shirwang Eastern West Khasi Hills District. Kiba man saw hakate ke jingja ki de ki balatip kerteng kum kakong ni John Warjri ar pukundai snam karta na dom mauli paryong uba Stanley paryong san pupras nam karta na umjay kakong Darilin Warjri ar pu ar snam karta na umjay bar kakong Biolinda Warjri nyo pu ar snam karta na umjay kintup ya unongnya uba pingbor jana nyo pu ar snam karta ya kitay baro alapan kit syakati SM Hospital mayrang nakabenta ka jiksumar Henry Sngosi kalong ba kakong Warjri kalaklat no haswa ban poisho hospital katkum ki pulit ka jingja kalaja henne ka step ha kapor kumba khandai shiteng EM kat ba katay kakali Hyundai Z ka ba dan yo number ML05E5565 kabadang wan nakathan umjay da ka jingtmu ban lit chamairang Maria poi haka jingking jong katay kawa katay kakali kumno kalalit bantung beji shapo jong katay kawa kindiat rungin shim na unong sanhima hapadeng ka jing pangnud la ontep no ya arkut shipara ki basha penyap halau kupa shalong jeliu artarik hapadeng ka jing yam thang bat ka jing pangnud ki bahayeng hasem hakasngi pale ki lale burom khaddu ya kamet kabasa jongki arngut shipara ki bal ki pulet ki laong ba ukpa jongki ne ki arngut ula phla ba upenyap yaki namar ka jing dandaw bat ka kurim ki arngut shipara iwe ikin thai bat iwe ishin rang ki lasha penyap hakini ki khendiat sngi balala bat lalap ya kamet jongki nakawe ka jaka ka balong khlau hanonglum ka ba dan hanongra kini ki arngut shipara ki dei ki balatip kerteng kum i Felicia Janet Kharbuki bat i Gerald Joel Kharbuki ki badang saw bat arsnem karta ya kamet ka basa jong kini ki khlung latep lang ha ka ju ka thliau ha ulum jingtap balang ko thlik hanongra nalor ki bahayeng hasem ki layo I ya ka jingwan sngolam ki babun ngut ki patba ki bala sendan ya ki bahayeng hasem jong kitei ki arngut shipara Hashwa banra shalom jingtep lapenlong ya kajing le niam hayeng sa jong kini ki arngut hanongra habaya kren ba uling do soblei ubalawan pendep ya kaniam karukam ulong ba manu ru kimdan hok ban shim no ya kajing im jong ki wei namar dei tang ublei ubala ban ai bat ban shim uling do soblei ula duwai ula phirat ru nakabenta kajing pentingan jong ki bahayeng hasem ki bala ya kundu ya kani ka apat hakani kasngi layo iru ya ka jingwa ki lamayong harut jongka surok hanongra bat ki kalisau ki bakamai la bat kedaw ba hakasngi balang ki pulit ki lapen tikna ba ubri uba shim ya ka jingim jong kini ki arngut ki khun ulada phla ba dei ma u ubalale ya ka ni ka kam drunar bat ulalet yalam hi ma u shaka jaka bala brat ya katari hadien ba ulapen yap ki khun ketrat pulit kala thau ru ya ki kin hun tokit bakarpang ni ka Social Investigation Team SIT halor ka jingja hakabala khali ya ka kinhun da u Deputy Superintendent of Police Crime haka jingmi lang u Superintendent of Police City ki kinhun tokit kilalet shaka jaka balaja hakaba uni ukpa ula penyap ki khun ulayaram ru ya ki polet shaka jaka babrat ya katari kabala yo na ka jaka ka badan marjan bat ka jaka bala penyap yaki hakla wakti hanongra utei ukpa ubadan ar phundai snam karta ula shakem haki pulit hakasngi ba ar jong kapor nyo shiteng janmet batlapan ngat ye u ha ar tli ki kendan an IPC ka ba lais pa an rupusau bat lais pa ar bara bor badan kti ban shim ya ka jing embryo halor ka daw ka ba penlong ya u ban le ya ka ni ka kam runar ki pulit ki loong ba ki ka jing phla jong u ka daw ka dei bet ban penkut namar ba udan daw bat ka kurim namar ya shong sa langshu ula phla badan ka daw hapadeng jungu bat ka kurim jungu bat kat kum ka jinge thu jungu ulakwa banit phai biang sha ka kurim henrei kamla ban pediang yu namar kadan ka jing le to met bat ka jing pensajaya ka bat udei ru ubakirni ha ka kiat bat udang shumi shen na ka jaka balak bu kerpang yu ban penbet ya ka jing im Rehabilitation Center long ki pulet ha kasngi balang sakani ka khubor Ompat dan bawan kam ya saut liki medyap nado ar hajar ar puwe.
Shillong Jiliu Artarik, Joint Director of Health Service SS Civil Hospital ula pentip yaki bahayeng hasem jong sangut ki breu ki balaklat hakani ko hospital kimpat wan kam setia ya kamet haduk menta. Hak kerwo khobor la pentip ba ubai urang ba ubah nyau pus nem kerta ubana Anjali hajan kejaka penyeng taksi. Ya ubalawan kit da ka 108 ula sha suma da duk ar pnyau terik ujemang ar hajar ar phuwei bad ula khlat no haka live phuwei terik ujemang ar hajar ar phuwei sau wei pat unong pang ubala tip kerteng kum uba rishan kharbuki live phu sans nem kerta na upar sulong ula thia pang haka lai terik uno pra ar hajar ar phuwei ula khlat no haka ni ka jugsni Shushu la pentip bau Ajay Narayan live ars nem kerta naka mimhams laumali ula sha sumar haka santarik no pra arjar arpuai hendrai ula khlat no naka nika perthai haka nika jugasni la pentip ru ba ubishnu bengali henre punyos nem kerta ula sha sumar hadu ka khat pra tarik no pra arjar arpuai hendrai la khlat no haka khat khandai tarik no pra arjar arpuai Naka daw bakitay ki medyap kilapot u Joint Director of Health Service SS Hospital Shillong ula kerpat ikibahiyeng jong kitay ki saungut bakin wanshim no ya ka medyap na Civil Hospital hapo lais ngilam kumtaan IT no siya ka Shillong Municipal Board bakin bledbred ya ka medyap Kindiat ki khubor na umaw por Shakhang wan school ki khinarit ba shakano tu jingpam Shillong Jiliu Artrik Ki arngut ki khna ki bala shabat ha ki trai dukan halor ka jing shakan no tu jing bam na ka wei ka dukan hasor Shillong ki la shakhang ha ki bor penyait banlet school ya kanila pentip da ka chairman jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Right SCPRC ka kong yamons em ka ha ka jing yakran bat ki lat pathai khubor ha ka sngi palai kalaya thu ba kani ka video ka bala pen sa priang ha social media ya ki arngut ki khna ki basha Shakat no tu jingbam haka wei ka dukan ka bala poi shakat tingkong skor jong ka commission haka bak ki bor penyat jong ka school ki bala pulie kim sha ashu ban wan school hatu phikwa ban shim ya kata ka hok jong ki bakin omlet school ngide ban smuthu ya kata ni pendu ayu ya ki ka commission ka smuk hya bha ya ka ni ka jing penja pura mi ki khnarit ka long thek kumbangi pendu ya ka hok jong ka jing pulie puthi jong ki lakren songkhya ka kongs iem nga kerpat ikipat ba bakim dei ban kerke ban pensa priang ya ki video ki bam dei bat wat chuthat madan ya ki khinarit lada phi ya ki sneng bat pen ya ki bat yalam shaki bor ki baya dei pet ki bala ban ai jingerap ya ki la kerpat ka kongs iem kini ki jingja bala dap ka an kan sale ila ka kamram kala maham ka kongs iem bat kintu ya ki pat ba bakin sngo ba ban pendam no ya ki dur ba de ki video bat ban long ki breu ki bashim khia yakum ki ni ki jingja bat kandan ka jingkit khle kalaong ken mau ba ki jingkin tho ha ki social media ki dei ki bakong san bha namar ba ki khun jong phiru ki bat ya ki mobile phone bat puli ya ki tei ki jingkin tho ki balapen kala dor ya ki jingmut jingper khat jong ki ru sa kani ga wei ka khubor ki bapen sapriang ya ki dur bat ki video jong ki khenna ken ngat ha ka an maham ka SCPCR Shillong Jiliu Artarik ka chairperson jong ka Meghalaya State Commission of Protection of Child Right SCPCR ka kong yamon langs iem kala maha mi ki pat ba bakim dei satya ban pensa priang ye ki dur jong ki heprit haki social media namar ka an ka thwet ye ki ba pensa priang ye ki dur lani ki video jong ki khnarit ki bangat hakinu kinu ki jingja ba pher Kani ka jing maham jong ka chairperson ka SCPCR kalong hadin ba hakini ki khendiat sngi ladan shibun ki dur bat ki videos balapin sa priang ka social media ha ka babun ki jingja dan ki video balapin sa priang ya ki video jong ki khenna balakin no nong tu ki dur ki baya sho shipara bat pin sa priang ye ki dur bat ki video jong ki jingja ka balaja dangshen ha ka shnong nong ra shlong ha ka ba arngut shipara kila sha penyap halau jong kupa kajing pin sa priang ye ki ni ki dur bat ki video kan kata ya kajing sngo jong ki bahayeng hasem bat kumjo ye ki khennarit bawat ya kajing mut jing prakhat jong ki ong ka chairperson ka SCPRC ha ka jinge kran bat kilat pathai khubor ha ka sngi palai nga pha ya ukurwo sngolam shakitu kilong yeng ki bat ladu no ya ki arngut ki khun ha ka jingja ba sngo sik thang bat le se ka jingja ka bampat jura kham ja kwat ngi sngolam kham tam ya ki kime jong ki arngut ki khlung ka me iet bat ka kame jong utu urang ba geofenson jana
ubalale ya kani ka kam dusman katno kalong ka jing pangnut bat ngis ngolem bat baro ka wai ka pathai ngis ngolem ngi yo iki khubor bat ki kerwo ba ki pat ba ki pha katno ka jing sngo pangnut kimla shu ban batai bat kimla ban sngu thu ba balei ka ja kumni kata ka de ka kamram jong ki pulet bakin wat ya ka daw le se ka daw ka long ba ubre udei ubaju em ha ka di ka bam ne udan ha ka jing pangat ka khli ngimla ban ong ka kongs em le se kala bandan ka daw ka ba kham yar kat shado ba unle dusman kumto la ong ka kongs em haba pen pau ha ka jing sngo lingo halor ka jing penyap jong khupa yala ki jong ki khun ka balong ka jing ja ka ba pen su jer ya ka em lang salang kalaya thu ru ba ki dukhot jong ka SCPCR bat ka Meghalaya State Commission of Women's ru kilalit ban yokundo biang ya ki kimi bat ya ki ba yeng hasem jong kini ki arngut ki heprit hanong ra ha ka bayade bat ka jingjak khanang ban yarap lem hak kum kani ka jingja basmusi te parlok nangsa bat ngi nakapor shakapor nginwan ra shapi ya ki khubor ba man lagasngi khublai shibun